Ngai ko blay phi iway perlok jonga kham tam ki subscriber ki like ki share ki comment ki view ki jong phi nga kerpat ya phi iway iba nang thamai ha kana ka channel jonga so ba subscribe ya kana channel khnang ba phindu bi i ya ki video bang nang plai kumba philai i ha kana ka video ba mentangan wan ra shaphi ya ka jinglong jingman jong i ba olin te iba ulin idei wei kaitor ibala rim haka jala kaba ik ka jongi te kumba menta pilai i ba kamet jong u kalano bat ka arta jong u kala yau te ngatrai banda dei kum ki wei ki nong ruai kum ki nong ruai phreng kum ta ter kila ban pila ban ong ba kaspa kapho ila piang lut hai rei kumbang ila ekren bat u ba ma i im jurwai shu nadu ba mi ka memory card bat kumta ter menta leila kala dei ka juk YouTube te im jurwai shu menta pindang yo i ya i ba ina ruai haki kerja konsat lane hakino kino ki jaka baca khot snu hayo u ban ruai te kumba philai i hakane ka video nga kerpat ya phi iway sngo bha sa komen hapo komen jonga katnongut kiba sngo tenat ya ka jingruai jong iba ulin tangkum ta kublai sibun kublai sia jarno ang da ublai
everything. Na banget ya ngajong Lur ijeng Latung kapat lundang Marahi dan Mabri Kumbatai Napo daga Hajmak jong Hajmak jong Bangan yo, kumpul tam yang jengupuk nih. Bangan her, bangan rang, bangan telang berdi. Bangan her, bangan rang, bangan telang berdi. Ya tinggal lagi canai, lelai kacung. Bangan yo, kok kita yang jengupuk nih. Bangan her, bangan ra, bangan denang putih. Bangan her, bangan ra, bangan denang